kajinglong shlur jong ubru lene kajinglong confidence kalong kawai nak benta ka ba kong santam ha kajigim jong ubru ka ba lara umasta ya kan benta ngan laban ong hiba kajigim jong pi kalong kham halor ban ya kajigim jong kewe kalak bande high school kalak bandi ha college kalak bandi ha po jong ka imlang salang kalak bandi ha po jong ka balang lene hakinu kinu ka benta ka jim jampi lada fi master ya kane ka confidence lada fi don ka mensim jong ka jinslur ka jim jampi ka long kham halor ban ya ka jim jong kiwe ngala persyang man le ya ka wei ka research ha ka jingi de bar kane ka confidence ka kata ka daw ka ba increase lene ka ba penken tiu ya kata ka jinglong slur jong bru but ka kata ka daw ka ba penlong ya bru ba unduna kata ka level of confidence lene ka mensim jong ka jinslur but nga persyang ban wat ya ki pattern ka ba penlong ya bru ba unlong under confidence lene ba undon ka mensim jong ka jingting ha ka jim jong but ngalap ya ki kattu kat ne ki daw ki ba penlong ya bru ba undon ka mensim jong ka jingting lene ka mensim jong ka jing bam slur ka low confidence haka jigum jungu bat nga persyang ban compile lagi bat hang ni haka ne ke video jangam ta kasi ngan IP yagi santli ki daw ki ba penlong ya ubru ba unlong under confidence lene ubadan ka mensim jong ke jingting ke kata ka daw ka ba penlong ya uba unting lene ba undon ka mensim ka bam slur bat haka bakut jong ka we pa ka we ka daw ngan IP yaki artli ki lat kumno ban like na kata ka jing bam slur lene kumno ban yo ya kata ka mensim jong ka confidence pej ya kane ke video jonga ngalbas tang haduman kut khanang maphiyo shibun ba ke jimuntoy ke jing hikai na kane ke jing hikai jonga mantakas ngi tungin stang kadaw ka ba nangkong ka ba penlong ya usamla ba unlong under confident lene ba undon kata ka mensim ke jing ting kan mensim jong ke jing bom slur ha ka jing jong kalong ke jing compare yelade batskiwe the comparison with others kan ke jing compare yelade batkiwe barok hisngi imsngi hapo jong ke social media ngai scroll ya ka phone jongi kala bandi hapo jong ke Facebook kalak bandi hapo jong Instagram kalak bandi hakino kino ki social media nyai scroll baro shiski but nyai page ya kata ka jing job nyai page ya kata ka jing achievement jong ki wepat ni page ya ki sabti ke bagi pong ni page ya ke baje ke bagi thit ni page ya ki kali ke bagi thit but kumta ter habangi compare ka jim jong ki but ka jim ka jongi kan lo no kata ka confidence ha ka jim ka jongi sakawai ki kimi ki pa lene ki ba hayang hasam jongi nakapor sa kapor ki yai compare ngi but ki we ki ongi pai uteu la pandep ya kate pat uteu la pas pai uteu la thit kali pai uteu la snai yeng na kamta jong ki kimi ki pa jo kate ka phone uthe ya kate ka kali but kumta ter ki yai compare yangi but ki we nangkong ngi compare yele bar ki we ka ba arpar maki ki ba hayang asam jongi ki compare yangi but ki we pai uteu la dap bani tho pai uteu la don katangot ki khon ma phipat pedang sakut kumne kumta kan don no kata ka jing sngo hapo jongi batip ngale bakala ayusha ba ngamla ban kiu ha ka jim jonga there is something lacking in my life that I could not achieve that they have achieved don ka ere ka baduna ka jim jonga ka ba ngam shemale ka bala penlong yang abangan sa din kumni and as a result of which kan one no kata ka low self confidence ha ka jim jongi but kumta kumbaga katin ko ong everything is in our mind we create heaven out of hell and hell out of heaven baro ki ka syong hapo jong ka jimut ka jing perkhat jongi ni penlong beneng ya ka dujok bat ngin penlong dujok wat ya ka beneng ro ka syong ha ka jimut ka jing perkhat jongi ngana IP ki artli ki lat kunongin light na kani ka jing compare yelade baskiwe kan mau yini ba ka jing em kam dei ka jing khe kam shem lamut ba lada ki we ki yo nongkong fide van fail kam shem lamut ba lada ki we ki yo +1 fide van yo -1 ka jing em kam shemut kata hooj haga exam jong ka school jongi kilaban pas kilaban yot nongkong kat ba mangipat kilaban yo ka kadan ka bak ham syapo henre haga exam jong ka jing empat kamlong kumta ngidon la ka jong ka jing marat thong ngidon la ka jong ka jing thmu ha ka jing em ka jongi wanong persyang ban compare ya ka jing thmu jong kwe bar ka jing thmu jong ka jing em jong phi kam syamut ba la ki we ki long ki barus pa mangi compulsory ngidi ban long ki baduk em kam de kumta kajingal dan pi jongki kaya per na kajingal dan pi jongi wanong persyang ban compare ya ka jing im jong kwe bat ka jing im jong pi namar lada fi yai compare ya ka jing im jong pi bat ka jing im jong kwe kin don baik te kiba kham halor bani pi fila ban long ki beruspa fila ban long ki ba start fila ban long ki ba job
kat no kin don be ki ba kham halor ban ye pi nakata daw wanam ju compare yela de batski we ka jing sneng ba RPE ubri ubara udon la ka jong ka race udon la ka jong ka jing mare thong ha ka jing em jong persyang ban compare dala de yela de yeng dala de man ka si hakmat jong ka yit pe yela de ha ka yit pe uti ubri ubadan hapo jong ka te ka yit bat uni ubri uba pe ye ka te ka yit ka e ka jingi per jongki compare yela de dala de hi keli ka ne ka be ka jingli hatu ngala ni em ban long kham tebet ban ye ka e ka bang long menin ngalong kum tu menta ka sing hatu ngala ni em ban long kham tebet ban ye ka e ka bang long menin am I be able to be better than what I am yesterday ka e ken kata ka ba penlong yang abangan sakut kum ni ngong pi wanam persyang ban compare yela de barkwe persyang ban compare dala de yela de hi am I be able to be a better version than what I am yesterday keli la de ya ka ne ke we ke jingkeli hatu ngala ni em ban long khamba ban ya ka e ka bangalong menhanin lada ka jubab jong pi ka long hot that shows you are on the right track kapan i ba kalenti ya jong pi ka long ka bade Henry lada ka jubab jong pi ka long that shows you are on the wrong track kapan i ba pi bakla lenti nakata daw persyang ban compare yela de dala dehi kadaw ka ba ark ba penlong yang ibangin ton kata ka mensem jong ka low confidence ka mensem jong ka jing shaping ka mensem jong ka jing bom slur ka long a fear of failure ka jing ting ya ka jing fail pi ha ka jim jengi ngado ka por ka bangi dangret la hikay ngi ba mem de ban fail ha ka jim jong unu ubru ubarem lani ha ka jim jong unu ubru uba shaping ubang don ka mensem jong ka jing slur ka dan ka we ka kintin ka baong mem de ban rem hakapor bang hikai kot i khon jengi ni ong i khon jengi mem day ban fail pham day ban fail hakapor baki mera sport ni ong i mem day ban lem me day ban job lada me rem lada me lem me long unong rem you are a failure kawan biang kata ka poin ka manangkong ni compare i khon jengi but you way comparison of failure ni ong i pet gite ki long kumta ma phipat pilong kumne but kumta kala rung hapok ka jimut ka jing perkhat jengi ba larangi fail shisha yin long ki beru ki barem if we fail, we are defeated. Hadu bakal rung hapa ke jimut ke jing perkhat jengi ba larangi fail ki bahaya ngasam jengi kin keno yangi ba pilong unong rem ke imlang salang kan keno yangi ba melong unong rem bat haga bakhadu ngin sengai ia kata ka jing shisha bat da shisha ngin long kinong rem bonsen haga jing jengi haga kata ka jing ting ia kata ka jing rem haga kata ka jing ting ia kata ka jing lem ngim not suban persyang ni perkhat ban ni ka persyang kate ban fail ba ban nai persyang nginong fail nginong pas bat haga bakhadu ngi sakut haga jing ting bat kani ka yela mengi sha ka mensem jong ka jing bom slur bat ka bagi khot ka low confidence haga jing ke jongi ka solution haga jingi de bat ke ni ka banta i menta la fidang don hagerta ka ba arpho la ni hapo jong ka lai pho kadang don lat e na kam ta jong phi ban persyang ya kino ki banta haga jim phi filawan fail kat no senro Henry la phimpat give up haba phimpat king no haga jim phi kapan i phimpat fail what la fi fail ro fim day unong rem even though if you fail you are not defeated until you defeat by yourself Henry ngayo sngaw bonsen ki samla jong haga ni ki skiba anda ki fail chi sen dani arsin kisngau ba ka jik im chiki kalakut kisngau ba ka por chungki ka dir e bat kumta kim not shuban persyang hagazin ka balai namar ki shepting ya ka jing feel but nakata daw ki kenno ha ka jim ka jongki kumbaga katin ka ong try again hooj nakapor ka por ngi osngau ba ki ong ba ka por come you up yano Henry nga ong phiba ka por kan upbet nakbanta jong utu ubri ubat tre ban persyang sachusin there will always be a time for the one who are able to face his failure. Kajing sneng ba ar perlok ke be ke jonga. Barot na penjengi ngiju kendu ya ka failure. Lane ngiju kendu ya ka jing fail. Ya ka jing kalon ha ka jim ke jongi. Henry ke ke betan kam yang bangin lek kalong haman la ka sikawe pakawe ka sen bangi fail. Tolon ya ka lesson. Wadam sya ba ka jing fail jeng pi lene ka jing kalon jeng pi kalong ka ding pen kiang ban pin poi sya kata kalenti jong ka jing job ha ka jing pi larangi phai sya ka jing jong we unong job ha ka ne perthe u Thomas Alva Edison nado ka por ka ba udang rit la syak kantai na school kila kantai yu ba ulong incapable ulong ubam lapan pule enda ularang ba ula stang ya ka project ju ban snai u bolaj hakapor ba persyang ya kan ka project ban snai u bolaj fitim ne em ya kan ka jing syaba u fail handu kandai hajar kandai spa kandai phu kandai sin bat haga sin ka ba shipo hajar la persyang bat ka long success kita kino interview ki press ki kliu handu kat ne sin mila fail hatu mem ka emo kata ka bor ka badon halandet jong ka jimut ka jiperkhat jimi ba mem give up uang em
ngam shem la fail khandai hajar khandai spa khandai pho khandai sin henry nga shutip ba kani ko project jonga kam terekam daki ni ki khanda hajar khandai spa khandai pho khandai sin henry kan terekam da kani ka sin ka ba shipau hajar kumjur ha ka gm jongi ko ki parok ki e ki jonga yo le se don ka eri ka e ka badan ha ka gm jong phi ka ba phide ban le henry phimle nakata daw fi fail yo le se don ka e ka ha ka gm jong phi ka ba phimde ban le henry fi le ka nakata daw fi fail to phai ka gm jong phi la da fi yo e ba don eri e ki baduna dan don eri e ka ba tam ha ka gm jong phi phide ban check ya kata ka benta bat pen bit ya ka gm jong phi learn from your failure kumba ngalat ho ha ki we na ki benta ha ka ni ka kot junga ka manga ai kerteng karu kom hikai ki khon jingi ha ka juk ka ba thamai ha ka ba ngalat ho ya ka we na ki benta ha ka ni kot ba unong ile thama lada urem ha ka thama ulak ban ke imbiang henry unong ile thama ubarem ha ka jimut ka jim berkhat jungu da lele ro em umla shu ban ke nakata da ngong pi wanam sha ba kata ka jingrem kan wan ha ka jimut ka jim berkhat pi to ai ba pindrem ha ke ek bas pau shabar henry ha ka jimut ka jim berkhat pi wat ju lem what you long kinongrem. You are not defeated until you defeat by yourself. Kabanta kabalay kalong ka negative self-talk. Bonsin kibiru hakini kasngi kiyay kano ilade. Kiya ong ba nga ngalong ubru ubom la ban le yakani kam. I am incapable. Bonsin kala bande ka jing ong jong ki bahaya ngasam jing ba melong ubru ba jeto melong ubru ba bej melong ue ubom la ban penhun yakiwe ka jing kran jame kalong komni ka jing le jugme de identified you as a failure ki ong phi ba philong unong rem habat habaki ye ong she ong kumta shikumta ka jimut jung perkhat jung iro ka ngej ba ka long kumta bat haga ba khatdu ngi long shisha kumta kumbangi perkhat don ka ten ka ba ong kumne ba what ya ka e ka ba thok lada ki ye kran she kran ya ka ka we ka sngi ka jimut ka jung perkhat jung kan sangej ya ka ta ka e ka ba thok bat kan mut ba ka long ka ba shisha we are the story we tell ourselves kumbangi ya thokana dalade yelade kumta ro ngin long ladang ipet ha kayit khmi ngi ong ba ute ubri ubadan hapo jong kayit ulong unong rem ute ubri ubadan hapo jong kata kayit ulong ubri ubom la ban puli ya kani ka kot ngi kren ya kita ki ki balong negative talk bat haga bakut ka jimut ka jimperkhat jungi bat ka met jungi bahro ko we ka ngej ba ka to ka long ka ba shisha bat haga bakut ngi long shisha kumta kumba ngi perkhat kilat manlaj kebanangkong surround yourself with people who trust you more than you trust yourself dan rengkat bat kita ki biru kiba shania ya pi palat ban ka ba pi shania dalade yalade kala bande hapo jong ka social media kala bande hakino kino benta haga jm jempi to wat ya kita ki biru kiba shania ya pi palat ban ya ka ba pi shania dalade yalade hatu filani ama sang tho ikani ka benta ka ba ngamut ban ong pi wat ya kita ki biru kiba shania ya pi palat ban ya ka ba pi shania dalade yalade kejing kali kalong na ken ngin wat yakum kita ki beriu kata kalong kejing sneng ba ar pi long ubru ubaya jantam bar kejim jong pi you know yourself more than anybody else in the world know you pi itho yelade palat ban ya ki ka ba ki beriu ki itho ya pi nakata tang ong pi ken ulong uta ubru uba la ban punjab pi long uta ubru uba la ban pendram ya pi develop ya kata ka jim jumpi develop ya ka jimut ka jim perkhat pi da kita ke positive talk wanam page show ya kita ke film wanam page show ya kita wanam sngap show ya kita ke jirwai wanam page show ya kita ke ek ba yalam ya ka jim jumpi sha ka negative impact what page show ya kita ke ek ba yalam ya ka jim jumpi sha ka minus point henry to page ya kita ke ek ba yalam ya ka jim jumpi sha ka positive point kat banang mi ke singapore hato ngela ni emban pentebet ilade kham ba ban ya ka ek bang long menin kali kan ni ke jingli ngapan she ban ya kan ni ke jok shi ke jok ka point namar ngasno bakadon kam ya phi ba phindon ga ka positive talk haka jim fi what jokran negative shapang ilade tukran ya ke ek balong positive phin I kumnu kata ka positive outcome kan kata ya ka jim fi bar shishangan ong phi ba phin long ki bru ki ba shlur haka jim jom phi kabanta ka basaw kalong ka lack of experience ka junjuna ka jing shempang menta ka jingkeli kalong haba ngimpat le ya kanung kam kumnong ilaban ong bangilong biru kiba experience ngin ong ilade bangilong kiba experience tang hadin bangile ya katukam mental dang ngimpar syang ya katukam kumno ke ngin long kiba experience gedem day om don ubru ba kha yu rengkat bat ke experience henry ka day ka jing liat lenti jong uhi ka ba penlong yu ba unlong ubru ba shempang hoi hakarta jong pi ka ba arpo hapo lai post nem pimpat le shibun ki kam pimpan ka do shibun ki biru pimpat pule shibun ki kot pimpat don ka experience bat kani ka yelam ya ka jik im jingi syakalo confidence
kajing sneng ka banangkong ngan ong pi bakarta jipi ka ba arpo hado lai post nem kalong karta ka bagi khot ka por jong kajing shit pi don kata ka mensem jong kajing shir hem ki bru ki ba don hakarta ka ba lai po san chajrong sao po san po ndru post nem kim don shu kata kajing shlur kumba ki don ki samla ki ba hapo lai post nem karta ki don kata ka mensem jong kajing shluri yes I can do it namar bagi duna kajing champang ki bru ki ba duna kajing champang ki don ka mensem jong kajing shlur nakata da wanam ngau po ila de ba pi duna kajing experience Henry to long pi ki ba shlur pi don kata ka mensem ka bagi khot ka curiosity ka ambition ka hunger ka restlessness but kane ka laban pendap ya kata ka jim jong pi ka ba pi khot ka low self esteem kajing sneng ka ba ar pilapan long ki bru ki bam experience kila ne ki bampat tre ya kan ngono kam ki bampat champang ya kan ngono kam Henry ke ka ba don kam ya pi ka long how to deal with people kumno pin deal bat kibriu kata ken kalong kabadan kam ap menta haba pi kendu ya kibru kala bande ki nong hika jeng pi kala bande ki mentor jeng pi kala bande ki nu kerang ba ki ba pi yo e follow yo ki keren bat ki communicate bat ki bat kata korkom deal jong pi bat ki kata ka jing ya keren jong pi bat ki kata ken kala ban wanra ya ka jing jeng pi syaka jing champang lara fiton rengkat bat ki bru ki ba job kin ya tho khana ya pi ya kata ka jing ya lenti jong ki bat haba ki ya tho khana ya pi ya kata ka jing ya lenti jong ki pi yo sngo naki bat pin lap ya kata ka experience naki pilap ban yo i ya ka jing job jong ki pilap ban yo i ya kata ka jing ya lenti jong ki lengba jong ka jing chitom lengba jong kita ka jing e bat hang ta ken fin yo ya ka experience om da ka ba ek ba phiken to Henry experience da ka ba phiekran bat ki bru ki ba champang bat haba phio sngo bat haba pi ngap yaki hang ta kin phin long ki bru ki ba experience ku bang ju ong bha ya ka we ki kintin hashwa ba phin long unong karen nang shwa kum no ban long unong ngap kum taro ha ka gm ka jong phi nang shwa kum no ban ya deal bat ki we nang shwa kum no ban pen po ila de ha ki we but learn na ka GM ka jongki filak ban follow ya kinu ki beri ba job ha ka GM jompi filak ban follow kila ban de hapo jong ko social media kila ban de hapor the kala ban de hakinu ki binta ha ka GM jompi follow ya ki pattern ba ki ya lenti perkumta fini yo ya ka jing champang ha ka GM jompi perkumta kan wan no kata ka mensem jong ka jing slur ha ka GM ka jompi ka benta ka basan ka de ka lack of support ka jing duna ka jing kershan bon sen ba habang ekran ba ki samla habang ekran ba ki bru ki ba shifting iong yang ba ki duna ka support lani ka jing kershan na ki bahayeng asam jiki kala bandi na ki bahayeng asam ki kimi ki pa ki bahayeng ki bahalor jungi kala bandi na ki perlok jungi kila bandi na ki ba ki ba than jungi habangi le ya kan ko kam habagi kim kershan yangi ni do no kata ka mensim jong ka self confidence bat ngi ngau kenja bat habangi ngau kenja kum tangi ngau ba ngilong marwe ngim la shuban le yaki eki kam ha ka jim jingi bat kumta habang ngilong marwe ka dunano kata ka mensem jong ka confidence ha ka jim jingi that lead us to low self esteem and ultimately to low self confidence namar ubriu badan marwe ubriu bakenja bunsin ka yalam ya ka jim jingu syak confusion bat umla shuban shim ya kinu ka jingrai ha ka jim jingu namar ba ulong marwe yo ya ka support naki bahaya ngasam naki perlok prajor lane naki ba ki ba than ka jingu ka solution jong ne ka banangkong seek help from friends wat ya ka jingyarap naki perlok jompi mentalingi im hagane ka jup jong ka internet shipun ba ki perlok ki bangilaban yo online ki bru ki bangim itho Henry no online ngilaban kentu ki badan ka jemut ka jemberkhat ka babha ki badan ka positive mind im rengkat bat ki ya rengkat bat ki bakumta finyo ikumno kin finyo ya ka support bakumta finyo ikumno kata ka confidence ka wan biang haka jm ka jongpi ka baar follow ya u mentor haka jmp habang ong mentor udai unong hikai menta kesni hakini ke juk jongi menta ngidon ngi kata ka facilities kala bandi hapo jong ka WhatsApp kala bandi hapo jong ka Facebook ngila ban form ya ka group kala bandi kibru ki babon lene kibru ki baduna kam lele lada kata ka group jempi ka don tangkat to kat ingut ki members Henry ki belong aktif ha kata ka group ki bala ban ai jingrap ipi ha kanu ka por ka bapi don kam ki kala bandi hapo jong ki imlang salang lene kala bandi hapo jong ka balang follow ya mentor ubala ban ai jing hikaya pi ubala ban ai counseling ubala ban ai jing snang pi ubakoloi ban yarap ipi hagan gun ko por haka jim pi ho lada ubon kam hagat ko por umla ban yarap ipi hagat ko por Henry ubala ban wat yaki solution nagabanta jong pi hagan gun ko por follow a mentor in your life kan ne kan penlong ya ka jing jong pi ba pindon biang ya ka taka mensim jong ka jing shirhem yo ya ka support na ki ho pimla ban yo ya ka support na ki bahaya ngasam jp pimla ban yo ya ka support na ki perlok jp lane na ki ba ik ba than jong pi Henry yo ya ka support
na kata ka grup ka ba pidan ka banta ka ba Henry ka jinglong jong ka medjung a physical appearance don kipor ba habangi kendo yaki perlo jongi ki ba fit ki ba he ka doksa habangi phai sha ka jim jongi par ngilong ki beri ki raik ho lani teng yo i mangilong ki beri ki ba sngat ki ba sniudur kadur ke sindok ke bayong ke klik ke basalan kumta ka download kata ka personality jongi namar balai namar ngi compare real di bat kiwe kawan biang ka point banekong habangi compare real di bat kiwe namar bangi long ki bas niudur ngilong ki bas ngat ngilong ki bayong ngilong ki basalan ngi compare real di bat kiwe hangta kawan biang kata ka negative talk haka jim jingi bat ngilong ki bru ki barem ngilong ki bru ki baduna kata ka self esteem but ultimately ngilong ki bru ki baduna ka self confidence hoi kan ka met jongi ka ek long ka ek ka ba ublei ula ai ngi ngim laban pengla syue ka hoi ngi laban ta yaki make up laban ta yaki powder ban penli ngi Henry ka ka ba ublei ula ai ngi ngim laban pendu ka ngi dipen accept ka kumba ka long hoi ya ka met jongi larang ngi long ki ba sangat ngi laban ban long ki ba fit daga ba mara step daga ba maintain yaki jimbam jingdi lani yaki jingkilan met nak ta ban penwan dur ya kan ka met jongi nongkong pong ya kita ki sopti ki ba pi sngot na ban pong kam lele kalak ban long ke ba remdor kalak ban long ke ba tatdor kalak ban long ke ba rem katno Henry to pong ya kita ke sapti ki ba pi sngo tanat ban pong bat haba pi pong ya kita ke sapti pi sngo confident pi sngo tanat bon sin yo iba haba ki biru kim sngo tanat ban pong sut Henry ki pong sut kulmar ki sngo in comfort kim sngo tanat kan ni ka yalam ya ka jingim jingi sya ka low self confidence kum ta pong ya ki sapti ki ba pi sngo tanat ban pong kam lele kilap ban long ki ba rem kilap ban long ki ba tatdor kajisnya ke baar pitip balik kibru ki EGP om namar ba philong kum ki we kibru ki EGP namar ba philong mapi kali ya ka samla jpi balik ki EGP lani kali ya usamla jpi balik u EGP ki EGP namar ba philong kum ba philong wanam persang ban long kum ba long ki we hendu persang hendu long kum mapi be yourself mentah larangi yo iya ki we ba ki sngat ngi rai kho ngi kwa ban long ki ba sngat mentang yo iya kiwe baki le ngi mangipat ngi yong ngi persang ban longkum ki ngi persang menta iki make up ngi persang ban le iki menta iki jingta ki lak phojat bar hakaba khado ngi mla ban longkum ki kaduna no kata ka mensem jong ka confident haka jim ji nakata dang ong pi be yourself la fi longkum do komno la fi phongkum do komno ko saptiro kin don bet ki ban ong I love you pi haka bigasngi kindon be kita kibru ki bala menta na kam tajipi ublayu la benta ya ubru lene ya kabru na kam tajipi wado jingkamen wado ya kata kamen sem jong ka self confidence api to phong ya kita ka sopti ki ba phis not ban phong le ya kita ki kam ba phis not ban le ki ba phitip ba ladangan le ya ne kam kamet jong akan long fit to tre kam ya kini benta la fi ko ban long ki ba fit kidang step mare step bam ya ki jimbang ba tay follow ya ki routine ki ba bah kumne ka jing em jepi kan long ka jing ba bah but hangta fin game biang ya kata ka personal confidence ha ka jing ka jangpi sakwe ka jing snang an IP ha ka jing ri ba ka personal appearance jangpi to long phi ki bru ki ba fit physically but mentally kumno ba fin long fit physically kata ka shong happy bihaban meresta bihaban bam ya ki jimbang ba tay ba bihaban le ki kam ki ba tay ya ka met jangpi ban long pat mentally fit ka ek badan kami phi ka long pule ya ki got self help lane pule ya ka bible ka bala ban I jing shampang pi ha ka jimut jampi to be mentally fit ka benta ka ba khando ka jing bom don ka thong ha ka jing ka jangi teng ha ka jing pule jangi ngim tip te hato ka ni ka jing pule janga ka long ka ba bet na mata janga ni em ni im ha ka ta ka jing kulmar hato ka ni ka kam ka ba ka tre ka long ni em na ka mata janga we are in a confusion because we do not have any aim and direction in our life ngim don kata ka jingmut ngim don kata ka jingthmu ha ka jingim ka jongi mana ka ninga yo on puli ya ka we ka line ka bas nat bhag ba ong kumne hagi por ki jongi hagi por jongi ken manshwa ki ba arpho ne khat san sem manshwa hagi por jongi we suffer because of the scarcity ni shemjing e namar ba kaduna e kalat kalenti Henry hakane ka juk menta hakane ka generation menta ni suffer because of the abundant Henry kendo ya ke jinge hakani ke juk jongi menta namar baki bon palat ki option haka jing jingi menshwa ki por jingi ki bru kin lakin ni doktor kin le engineer kin le lawyer tang kita ki option Henry hakani ke juk jongi menta par ki don ki option ta ki belak phoja ki option ki bangim la shu ban batai in those day we suffer because of the scarcity but in this day in this generation we suffer because of the abundant namar babon plat ngintip shu ka e banjit ka jing sneng ka ban ko ngana ong phiba wanam khosla ya kene om tang ma phi ki badan hapadeng jong kene ke jing kulmar jimut menta lara fi dan hapo live post nam karta
pimpat kendo ya ka jing thumu jong ka jim jampi pidan haplang jong ka jing kulmar om tang mapi baro ubru uyat lanti nakane ka jog lanti mangaru ngayat lanti nakane ka jog lanti pad baro kibru yat lanti nakane ka jog ka jing lanti nakane ka jog ka jing kulmar bad hagawi ka si un salapi ya ka solution lane ya ka jing jubab jong ka ta ka jing kali lane jong ka ta ka jing kulmar jemut ka ba ukendu haka jim ka jong don't confuse what mut batang mapi marwe ki ba kendo ya ka ne ka jing kendo lane ya ka ne ka jing kulmar jemut haka jim jmi baro yat lanti nakane ka jog ka jing yat lanti ka jing sneng ka ba ar wanam kuslai pensal laphi ya ka jingmut ya ka jing thumu jong ka jing jimpi umak tuain uwe na ki start jong ne bertheu ongum ne there are two important days in our life. Number 1, the day we are born to this world. Number 2, the day we know why we were born to this world. Kita na artli ki sngi ka ba kong santam ha ka jing jingi ka sngi ka ba kong kalong ka sngi ka ba lak ha yingi chkan ka berthei ka sngi ka ba ar par kalong ka sngi ngitip babalay lakhayi hasla jong ni perthe but habang ngitip ya kata ka direction haka jim jing habang ngitip ya kata ka jimut ya kata ka jing thmu jong ka jing em ka jongi hang tangin don biang kata ka mensem jong ka jing slur ngin do no kata ka mensem jong ka low self confident haka jim jing but ngin long ki bro ki baslur wanum khuslai im ya ka jing im kumba philong mat follow ya kini ki nyau teli ki step ki banga aya phi banta ka sngi bat hisha ka jigim jam phi ka long jig im pa job ngai skam ma phila yo ya ka jingor khu lang ba jo ka ni ki video janga banta ka sngi ngin second do phi ha ka bi pat ki video tar hadu ko por bye bye stay safe.